Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kublai api baro mentang asri gumba pilaitip ke sorkar jong konrad sangma kalawanra ya kai pot jong justice retired T Pay ubala token alor ke jingsha siat yap jong ba cherish starfield thangkeu ubala general secretary barem ke Sangeh National Liberation Council uba thangkeu ula sha siat yap aki Pulit haga step jong ka khatlai tarik naila arajar arpoi haga yeng sa jong u ka bodon na maulai ton masar hagri ka kai pot jong justice Pay ka balawan ra menta singi apo bayeng dor war thawan haga singi sedang jong ka dor war senrai lakdo ba ka jing thubu jong ki Pulit ka long belit kem yo ba che hadin bagi lalap bagi sabut baula bendon kti ha ka jing pen bethai bom ha clear haga mi khat artarik jong prai naila arajar arpoi galadon ka jelang jong ki Pulit begini penwan ni ka saindur Hashwa begin len shayeng jong ba she ban kem yu kawai ni ki benta jong ka kai pot ka bagi su dan kam ban yathu shapi bat ban batai kalong ka jing kran le ka jing yathu jong wai Pulit bodai usakhi wasa uba gadon kti ban siat yo ba she kagani ka kai pot ka point ka ba apsaw udi Pulit ulai yathu ka ei ka bola shem bat ka ei ka bala pelong yu ban siat yap yo ba she kat kum ka je thu jong ni Pulit ubode usakhi ulong ba anda ki Pulit ki larung apo ka yeng jo ba she hamolai kum ton masar udai mu u baning kong tam ban poi hata koi ka kamera bade ka corridor ka badum ndawla ya kata kamera ka badum bat Hashwa un poi ata chabakut jong kata kamera abi kan san uwe ubreu balatur chajan jo u hagaje thu jong ni Pulit ulong bawat la Pyrta Sangeh utau ubreu shim la Sangeh handrai ula turbe chajan jo u lo kata ni Pulit bula penpa bula don ke jing shap teng ba ke jing im jong u kala bandan na pedeng ke jing ma na ke jing tur jong ni breu ke khlep mat ka bandan ka bang ni ka long kat kum ke je thu jong ni Pulit ke de ka por ba tao ba ke jing jangai jong tau breu bat bo u ka long tengah pedeng ar bat lai phut ha ke jing tieng ni Pulit bula bula sei na pistol bat bula siat shikuli yau tau breu bat mara siat ula kelon na madan Shushu ni Pulit ulai thu bandala penme ke boarding alap tau breu bathia amadan baru bala mensaw udai ubashi dolor kata ni Pulit ulakam bahajan jogamet jong bashi alap ya koi gatari ngai ni Pulit aku por busha kali jing kali ke buktiar ha commission ulakentat bolo pendan kam baklai ke bor lari ulale jubor persya ya ubashi hagri ki junto ke justice Pay ula tho ba ki balawan ban sakhi ade ki balawan ban ai ki jing tho junta khabar commission ki kan tho ye sawut nakaliang ka sarkar kumut nakaliang ka tarat Pulit nrebot nakaliang ki bahi ngasem jo bache ban arbot ki dei ki sakhi balawan ra daga commission haga bakut jong kare ka kai pot justice Pay ula ong kumni bat kare ka tin tongwai bat in puli ha ta gorkom I quote, "Therefore, my finding is that the tactical team 1, in carrying out the operation to arrest the deceased at his residence on 13 August 2021 at about 3 a.m., was culpable of thoughtless and excessive use of force, which resulted in the death of the deceased, late Cherish Starfield Thank which turned out to be avoidable." Nang ta kani kai for ki ong do alor kani ke jing kran la ke jing tho jo commission ke ai pat ka bala le hagri kai for la tho kum de an explanation call will be issued to tactical team number 1 kani ka bot ba na kaliya ka sarkar kan chipan jing pinchai nagri ka kun hun jo ki Pulit ki badan ha ka tactical team number 1 ba balai kala lija kum ne ndai kani khubor kan pat kut hangne let's say hagisi ki barwan kinang mi issue ki ai hadit makade kai pot kala long pat ba